lala ban penkongo ya ke komiti hi borok kowe hoj le CPE ke lat pathai kubor begidan ki seng sain pathai ke bapen pau ba ki kwa ban review ya ke reception policy nrai ke jekran kamlong ke babet kalong ke bakalan nrai ni sngongo bakini ki nangalam ji ke le yang scam hadu ke bakot kat hadu pengedio ya ke ni ke notification dei namar ke taka daw kumbang ala kular ya piki pajba ngala pendap nagal yang kejunga aku menongelam jong ke Voice of the People Party ngalong bangan mi nagane ke jaga tat hadu ba ka sarkar kan menjur ban review ya ke reservation policy oj menin pilei kelewan ke doktor don bun ke bi kelawan kam bungut na negrim sebat napo civil hospital ke belai batai kata ke jinglong jingman jong ke kot ke kaya ke junga tenrei ngalarai bangan sim dengan ke senja long kat long ja kat baja nganam sange tak haduk bagi sarkar kan de menjur tenmar kata ngangek ba ka jingkershan ke jopi ki pai ba ka jing shania ka jingi hoblei kala plong ingi bangin yo ya kani ka jingjob hagani ke por ke pemerintah hoj le sila bandan ki baong balai baga Voice of the People Party kata kuat ban pinki kat ni kan ni ya kata ke reservation policy haba mentang ngim don kam don jam syu ka kam sarkar kala terkhong andai nagaleng ko jingi sngoto bagalong ke badon kam lara mentang kala ke kam pulit syajar ngut ngile kumno lara kala ke kam no hikai syajar ngut ngile kumno lara kala ke kam nos syajar ngut ngile kumno atau kata kam lare ke jingmento yangi Denmark kata kadau lara kalong kanu ru ngisngoto badon kam ban penbet thmai ya ke reservation policy Denmark kata kadau namar ka jingi o kam yo jam kam dei tangga kam sarkar nalor ka kam sarkar ngisngoto habang thau kilat kilinti kumno ban yo ya ka kamai ka kaji ka babiang bat kai ka bangi ko abanong ye pimenta ka sarkar kala kongo ban review ya kata ka reception policy ka babuat menta ka banagalang ka party ngin budin banang ni syakmat ki jingthung kam thungjam sarkar kinum de isu ki bekenreng ngide ben penkutno ya kita gi backdoor appointment lani banyo kam tang kita gi betitu ya kita gi badona ka bor kata ka bai ka thong bak ngin kran ngin ai ke jingtho shaka sarkar bagare ban pintikna baga Meghalaya Public Service Commission ki district selection committee kemdei banlong ki committee ki ban piniat dagi beriu jongginong sinshar lani jonggiriu sain perthai ngide ban bu dagi beriu ki babiang ngide ban pintikna ba onam don mono bala ban pendu no ya ka hok jonggi samlawat kamji haba kilong ki bet banyo ke kam hadin ke examination lani ki interview ke jongki ngitop ba kata kini ki snam kamdon kata kai ke jingle hok hagani ke liang Denmark kata kada bon ki samlaji ki ngam haga jing no mensim ki ngam haga jing snowsi ki jit ya galenti ke bamdei nyenang ye bodin ban pinjanai ye kini ki lat thungkam thungjam nagam tagi khon samla ke jingi kini gade tangga we mat kamut ba ke jingi ke jingi kala kutno ya ga yo kam yo jam tang ha reservation policy em kendang dan shibun pat ki wei ki ai ki bangi don kam ban klipat ya ga ne keri ke jingi khnang bangila ban thawla thawlenti ya gi khon samla ha ga yo kam yo jam ni ke bagalong menta kalong ke sngosi nganai nuksa ya ke MCCL kabalolong ka plang ja jonginong sora kabalolong ka jingkerkui ki bobon ba ki beri ki bala ki bala kamai daga bedi ya ke dobilar sora ndrai menta kani kala klem kala kta kadai namar ki kam bamsap
Tanamar kata kadau, nongi pi, baga thama, kababuat yang ingin menta kabangin sedang baniki, kadai persya ya kabamsa. Baringkat babiu pajba, ngikwa, manto syakat sorkar hakini kisi kibanwan. Baga sorkar kadai banweng madori gitu ki chairman ki balong tangga jingin pulut pot, ya kapisa jauh pajba. Baga sorkar kadai banweng ya kita ki konsultan kibala susiu naga pisa jawab pajba klemonra jing mentoy yengi ki pajba bade ka pisa ka baplesiu ki kilak tengka ngin thau kilat kilinti kumno banwat yaki kam ki jam nagam ta hun samla ko jing ban kentiu ya ga yo ka kot ban pek ya ga jinge ga jong ki noi kai ban pek ye jing nong rap ukadang dan sibon pa negani kadai tangga jing sedang jong ke jing jok nganong pi lalu pajba hagari ke jing ulong ubala penkre kumbang ilong menta ngin job be hagano ke jing ele ya gane ke jing elang ngila sipintip menetang kumba khatar biji ye manu ban mudur bakat ne kane upat baon poi kani ka penibo pai ba jingim ta ulong bala khe lada ka boys of the people party ka khot aga no ka por bangini thi naga ka hak ka jong upat ba yaine aga ne ka jinglong go jong phi lada phi yaine aga ne ka jinglong ka bas kem ringkat bat phi upat ba in yat ban pen kaladur ya kan ne kari ka be e ka jing nginum pun singap sekadiang nginum pun singap sekamon baka parti ka snotu bagani ka jakaru kolom ka barit e ngin hap ban lum ya ka wai ka jingalang naga benta ka jingmi jong gani ka jingi ki ka jingi namadon bon ki pa nya keleng kari ki ko ko bene don benta tanamar ka tanganget ka parti ka sesim ya ka rai ka babiang e lanu bat kumnu pat ngin kedolenti nang ni syakmat bangin yat kum ka parti kapor kelada ingi bangin sedang temai ia ka jat menriu kapor kelada ingi bangin sedang temai ia ka kom perkhat ngin iro ia ka mensim bisni ngin iro ia ka mensim bisni nang ne smat paramangi bato sahisen ngin wanra ia kata ka jingi buram markelyang hapreng jungi kum ka jat menriu kaduna ka buram markelyang hagini gisngi ke pementa nge kloe baniane ayamai nge bakla khindiat haka kali tengku nge bakla kane katai kamdon shu ke buram markelyang takwa ban lingba kane kasi ban kentui piwe piwe tongin sedang banio ya kan ke mensim bani buram markelyang ladingi doni kane ke mensim bani buram markelyang ladingi eno ya ke jing bisni ke jing sharut ngamdan ke jing arutien baga jat menuju kan kiu syafrang hagini kisni kisnem kibanwan di namar baga sorkar kalau penpoi ya kene ke shiti ngisno panai kuble baga penpoi menem step hagapor karwe biji tendoi na kaliang ko junga ngampat sange bat menta ngam penbana hakmat ke jingdon ke jongpi bangan penkut no ya kene ke jing sha jingit kadak jong ke jing penkut ia kene ke jing sha jingit ke jing sha thangan ke junga doktor ibade ban pek kidan ia ke benta bade ban le te ngam khot doktor menta banwan shikmat ban pendep ia kata ke benta kum kadak ban peni ba ngila pen sange ia kene ke jing sha jingit ke jingi
Ngeri bagi Simon Rio. Kalung kami kapastat katay walang iyeng, antangnya walang iyeng. Kalung kami kapastat katay yung hari bagi Simon Rio. Hingga si Gantong, lagi si Emerson, bituin na kapor sa kapor. Yang dalam antang na kapor bagi iyeng. Walang umalam ro siyang hari bagi Simon Rio. Kanay bilang iba, inahay kisang karen bajang i. Hangin na kapor. Ki pai ba ba ik sai sien nganget piname sano chu mo madan bun ki balon pasau yang ang ni ki ong to seba bam tu no te long kat nu pai ba wan pe yang abang sa than ngan bam tu tu ble lo takor phi yang ke bat nakam ta ki tu le si ki ba sol ngo sol langet kumnu thiu ba arden udang la ban keren udang i klaim haba ula sha than hadu prasni khandai sni ndai ka jingwan ji doktor hatu ko sni ki ba yosno ki la yosno bat kyong hadien bengila test si snam go jong phi ni so de banwan kerki shani namar habangi test ni lap ba phi klem bam aam haki prasni tam bat ni penamla ban beteng ya kani ke jing sha jingit ke jing phi lemda phishim ya kani ka ip fluid kabalong ka jing don kam me ka met ka jinga kam dei ka bam ya dei namar ka tagadaw kum ubriu uba buram ya ka jing pniat jong ka medical science bat ru ka jing patha ji doktor ki ba sokhya bat ba kita ki pat ba ki bala sngo snei ki bam kwa le se ban i bo barden undon hab kam preng ka met ka bam khlan te ngala shimi kani ka panta haga jing syang lo ki tom ni le ngana phadu la sha kyong soba wat num penslam namar la da penslam tang kato kan ni kanta la ni shipho ka kala ban ja ge ge pasniu te namar ka ta da habang shane au ble welam uble tunju ru ngi hadu kanu ni la ban nge te namar ka ta da ngira yele yang scam but what I pat ba kani ka jing job ka jingi ya kani ka jingi ki bangin so bangin job lo dige ke baro ndrei kan mau ka dei tang ka jing sedang jong ka jingele ka jungi kidang don sibon ki we ki mat ki bana kalyang ka voice of the people party kan mi shakmat ngala jupen kan mau ngomen bang adang long u president jong ka seng fkjgp ngala jukran kiran sampai ba ngajuong ini ki kintin bala on jindla kita ki nongelam gji ki badan assembly bara po secretariat kidone ke jingkit khali nagamta ka jaj mriu kanum don kami ki seng balang ban mi perthai te bat aga por ke bangalap election menegani nagaleng juga voice of the people party ngong bala ki pat ba ki ai ke jing kershan ba ke jing shane hangi ki samla jing kenum don kam ban pelut por ki seng balang brekin pelut por ki kam ki jam ba ki jing puli ke jongki te menta kum ka seng ngin sim me ga jingkit khli bangini khi nam ta ga jinge jongga jai brio banailat igi khon samla jingi bagini ban plate jimot haka puli ke puthi banailat igi khon samla jingi bagini ban plate jimot igi kam ke jam ba bani mi runti lang pat haka lama jongga yada lagari nagam ta ga lawai ki pateng bani khi ya ga no ka jinge ngamla ru hangni klem da ai khuble ya ki babun ke balon ai ke jingkershan naru kathem riboy naru na gentiles ki rangba snong ki dor ke sinjuk ki rangba snong ka committee ki dor ba snong ki seng samla ki belawan ban ai ke jingkershan tenga smuthu baladu ka sarkar ka pne ye gani ka jile ka jingi ngamte shanu ke le ki nongelam guji namarkan ki gari bro ka wei tandrei hakapor ka babiang ki la pdiang ya kani ka jingdawa ka jingi le se kala balong da ka jing bamban siru anam la bantit tang ba kila pediang bangin penbek thamai ya kani ka reception policy to kom ka party ya kani ka matru ngin pat penkot tang kumni ngindang bodin ngindang tho asaka sarkar bakam dai ban penslam batkat ba kampala ban penbek thamai ya kani ka reservation policy ka jing thung kam thung jam kadang dei ban sange shwa tela ka sarkar
Kaslotu ia kata benta. Kadon kam ban penstet. Kumno ban pentulun. Om bar syupun kot kum ki komiti. Kiba kila tau ki por kiba mensua. Nyenam sya. Bagani ka komiti kan syune ka komiti dikisan ki spouse ne mem. Tanamar kata kadau ngangek. Baga sorkar kan shim ya ka senjam kababuram. Om nyanyi ka Voice of the People Party. Ndoi ka diban buram ya ka sur ka jong upat ba. Kata ka di ka badon kame. Tenganam ko aban keren jrong. Ko ipi ki pai ba pinili pai da ka ba kemen siing. Ayo ublay lo don ringkat batni hadu ka klip mat ka mentah. Alat yang amata sipor nga don kamban penklan biang ya kemet. Mo adon kamban penklan biang ya kemet. Namara ba kemet ka klan ka jimut jubkhat ka klan ka pro. Tegani ka por nga kerpat ipi ba finum snowper. Ya syalang bat nga ngamla ban mino na gani ka jaka klem da ingo ublay. Tengah kuak ban bu ka jingdoi ka ni ka por ka mentah. Au beli buk pa jingi ba habning komni pat try ba it ejanga ngasno banai ngu me ko try janga namar ba mala don ringkat shisha yang iken try naru bengi sedang ni ka party ba hadu kani ka por ka bamanta ngale de ban ya lenti shisha kan lenti ka ba hapring ga jing bam sno tho jongki pat ba hapring ga jing sha alam bakla ka jongki teng kala don ga jing arta tin ya ka ta men sim ka ba snor ka jingi ko try bangin shakri nam takari ba ka jaj ban riu ndoi try nga sno ban ai ngu me ba mala pen pet ki kmat jongki pat ba bagini ya ka Voice of the People Party baga don sisa ka ta jing tmu ban penempat ban penbapat ban penkala dori ka ni ka ri ka ba ka jingi try ba bat scam ningi kum kin nongelam sumar yang iken try ri yang kum kin nongelam bangin don ka jingmot ka jing perkat kanam don ka jia pat ka jia pra ka jing so kra preng jongi ko try ndo yang ni alam yo pat ba ujung ma ken try obamela bo yang iken try ka ni ka juk ka ni ka por ken try bangin le ya ka ba ken try bangin perkat tangi ke ba ko try bangin le ya ka ba dei bat bangin kren ba tangi ka jing shisha ko try nginum rit ko try ban kren ya ka jing shisha nginum rit ko try ban le ya ka ba dei ko try tersan bor try kuma mala don ringkat bangi kaburam ka jingro kali shame ko try kumle shibun try namar ka jing snap ka jome ya ka jing doi ka jingi try ni dan ka jing ka man hame ko try kumo shakri jome a try wong hame ko try nga shania wadai ban pele ranya nga lanu ru try shisha mem sim la pele ranya ngi kum ka Voice of the People Party mem sim la pele ranya ngi baro ki bon ban doi ka ni ka jaka kan try ki ba khat kar pat ya ka kerteng ka jome ko try bi da jonga nang yalam mame nang ne shakmat ko try ngin ya da ka jinget ngin job ya ka wi ka thma hadin ka wi ka thma na bagini bro try nga aingo aga kerteng ka ba thang tam jo try Jesus Christ mentaru bat shruki babam chukadru amen. Islam hasya pengintin ko ng pinaway na ay nagiging dolang gusongi nasarday ban khat yung nung kren ba khado ban ay khobler tat katai Dr. Ricky Sengkan over the General Secretary Ricky Subaban Shimi ka benta tapi ban ay khoblei Sibun Bak Syam ngadon kaptu kat ni ki dengan so badai ban ai khoblei pangan ong ki iwe hadini we pat ha ka baning kong